U MLA ka Mawlai u Bah PT Sawkmie hynne ka sngi ka 8 tarik u Jymmang sngi Saitjaiñ u la leit ban ai jingïarap ïa ki katto katne ki longïing kiba la ngat ha u khñiang jingpang jong u coronavirus ha Mawlai bad u la kular ruh ban bteng ban ai jingïarap ïa kito ki longïing kiba ngat ha une u khñiang jingpang bad kyntu ruh ïa kum kita ki longïing ba ki dei ban pyntip sha u lem bad ki rangbah shnong khnang ba un lah ban ai jingïarap ïa ki ha ka por ba donkam bha. Hadien ba kumta liang na ka shnong la pyntip sha ngi ba don ruh ïa ngi la pyncampaign bad ki don ruh kata ka jingeh ki da ka mynsiem kaba sbun bad da ka mynsiem ba sngewsih bad da ka mynsiem jingsngewsynei. Kumba phi la kular ha ki por ba ong ba kino kino ki ïing ba donkam kin don ka phi la kloi ka ban phah ki jingïarap. Ngi dap da jingsngewkmen kaba khraw eh ba ha kane ka step da ba biang burom ïa phi ba phi la pynlait ïa kane ka por ba kordor khamtam eh ba phi la wanlam ruh ïa kine ki jingai kiba dei na ka jingïarap na bynta ki ïing. Ngi don ka jingngeit ba skhem kine ki jingai kiba sbun ki jong phi, kito ki longïing kiba don mynta ha containment ki la long sa ka jingïarap mynta jong phi. Bad ngi duwai ba U Blei U Trai Kynrad un nang ai kyrkhu ïa phi. Phi nang ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ. Phi nang ïoh ruh kata ka jingstad kaba kynja mynsiem ha kaba phi nang kne da ki kti sha ki ïing kiba donkam ka jingsynei. Tang kine ki ktien MLA ba don burom jong ngi Bah PT Sawkmie, ngi ai khublei ïa phi. Ngi nyngkong ïa U Blei ba la pynlah ïa ngi ba ngin don ha kane ka por ba ngi ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ba la pdeng kane ka kam kaba asar ïa kane ka jylla jong ngi ruh. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei namar ba la pynlah ïa ngi ba ngin kynduh kumne, khamtam ha kane ka step ngi don ryngkat bad i MLA ba don burom jong ngi. Haba hadien ba nga la pyntip ïa i ba ki don ki longïing kiba ngi kum ka shnong ngi la contain ryngkat bad ka office jong BDO. Te ngi pynpaw jingsngewnguh ba hadien ba ngi la consult ïa i MLA da kaba sbun mynsiem la wanrah ïa kine ki jingbam na bynta kine ki longïing kiba mad ïa kine ki jingeh ha ka shnong jong ngi. Te khublei shibun eh Bah na bynta kane ka mynsiem jong ka jingïarap jong phi. Bad na ka liang jong ngi ka shnong ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh, phi nang ïoh ka met ka khiah. Khublei don ryngkat bad phi ha kaba phi nang lah ban trei kam bha shuh shuh ha kaba ïadei bad ki kam kiba ïadei hapoh shnong hapoh thaw bad na bynta kine ki nongshong shnong jong ngi kiba mad ïa ka jingeh. Te khublei shibun eh na bynta kane ka jingïarap jong phi. Te kawei hi na ka liang jong nga nga kwah ban ai ïa ka mynsiem jong ka jingtreilang bad phi. Te kaba nga don ban ong ka long ba nga skhem na shakhmat hi ki nang bun ki longïing kiban nang donkam ïa ka ban shong quarantine. Te na ka liang jong nga hi nga don ryngkat bad phi. Te sngewbha ban tip lem. Te phi sngewthuh na ka liang jong nga hi kumba long mynta namar ka sorkar ka ai shuh ïa kine ki jingïarap. Ba ka dei bynta jong nga kum MLA pat de ban ïarap ïa phi. Te na ka liang jong nga hi ka long ngan ym tip ma ïano ban ai, ïano ban ai. Namar ki ban ïoh ïa kine mynta kine ki marbam mardih hi tang ki ïing kiba kham jynjar jingshitom. Te nalor kita ruh ki don ruh ki ïing kiba ym ïoh trei, ym ïoh shuh ban trei ïa kita. Te ka shong ja ïing peit ma phi. Te donkam te na ka liang jong nga nga kloi ban poi ïa ka jingïarap katkum ka jingdonkam ba na ka liang paidbah ka donkam. U kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan kyntu ïa ki dorbar shnong ban thaw ïa ka community quarantine center. U la kyntu ruh ïa ka sorkar ba kan shim khia haba ïadei bad kiba shong quarantine, la ki dei kiba shong hapoh ïing jong ki ne ha quarantine center jong ka sorkar, bad lada long kaba lah ba kan dang bteng ban ïarap ïa ki kumba la leh ha u snem 2020. U MLA u la ïathuh ba na ka liang jong u u la dep ai jingïarap ïa kumba 70 tylli ki longïing kiba shong quarantine hapoh Mawlai. Ha kaba ïadei bad kito kiba shong quarantine, te ka sorkar ha u snem 2020, kito kiba shong quarantine, haba shong quarantine ka mut ki don na liang jong ki bahaïing basem kiba ïoh positive. Haba ïoh positive iwei na ki ïing hap ban shong quarantine. Te bad kumjuh kiwei ruh hap ban shong quarantine. Te 2020 ka sorkar ka la ai jingïarap na, ka ai ka jingïarap na ka bynta ba shong quarantine. Te bad kumba long mynta hi ka sorkar kam shym ai shuh ïa ba shong quarantine. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga ïa ka sorkar ka donkam ïa ban ïa bteng na bynta ban ai ka jingïarap na bynta ba shong quarantine hangne ka wan ïa kito ka long kiba duk ba suk. Te hapoh Mawlai constituency hi baroh kawei, kumba long mynta ki don 70 tylli ki ïing kiba na ka liang jong nga ka long ba nga la ai ïa kane ka jingïarap sha kine ba shong quarantine. Bad mynta ngin ïa bteng hi baroh kawei Mawlai hi ngan ai. Ba ka shong pat de ha ka jingpyntip jong ki rangbah shnong, ka shong ha ka jingpyntip jong ki ASHA namar kumba long mynta ki ASHA, Anganwadi, mar shu jia kano kano ka jingjia, ki ïing kiba duk ba suk, nga sngewkmen ba nga ai khublei shi hajar nguh ïa ki ASHA, Anganwadi. Mar shu jia kano kano ka jingjia, Ki ASHA Anganwadi ki pyntip ïa ki rangbah shnong, pyntip rangbah dong, bad ki pyntip sha ki rangbah. Ki don ki jingjia kumta kumta, kaba don ki ïing ba duk ba suk, ba ngi donkam ban ai jingïarap. Te nga sngewkmen ba nga ïoh ka jingïatrei kaba biang bha na ka liang jong nga, na ki ASHA Anganwadi, bad kumjuh na ka liang shnong. Te ka jingïarap hi kaba ai ma nga haduh kane ka sngi mynta ïa ki shong quarantine, ka dei ba ki pyntip na ka liang jong ka shnong, ki pyntip na ka liang ASHA bad Anganwadi. Te ka dei bynta jong nga pat ban bteng, ba kan nang ïa bteng, bad ngi sngewthuh kajuh ka por jingkyrpad jong nga ka long ïa ka sorkar. Sngewbha ka long ban ïa bteng ïa kane ka jingai jingïarap na bynta shong quarantine.